jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 haduh ba 15. Ngi don ïa kane ka spah ha ki khiew khyndew khnang ban pynshai ba ka bor ba ka wan na U Blei, ym na ngi. Ngi la shah pynjynjar ha rukom, hynrei ngim shym sngew lanot. Ngi dap da ki jingartatien, hynrei ngim shym duh jingkyrmen. Ngi la shah ban beiñ, hynrei ym shym la ïehnoh ïa ngi. Ngi la shah tangon, hynrei ngim shym jot. Lynter taib, ngi kit ha ki met jong ngi ïa ka jingshah ïap jong U Jisu, khnang ba ïa ka jingim jong U Jisu ruh yn dup pynpaw ha ki met jong ngi. Namar katba ngi dang im, la aiti ïa ngi barabor sha ka jingïap na ka bynta jong U Jisu, khnang ba yn dup pynpaw ïa ka jingim U Jisu ha ka doh ban ïap jong ngi. Kumta ka jingïap ka trei ha ngi, katba ka jingim pat ha phi. Namar ba ngi don kajuh ka mynsiem jong ka jingngeit, kumba la don uta uba la thoh, nga la ngeit, bad kumta nga la kren, ngi ruh ngi ngeit, bad kumta ngi kren. Namar ngi tip ba uta uba la pynmihpat ïa U Trai Jisu un sa pynmihpat ïa ngi ruh ryngkat bad U Jisu, bad un sa ïalam ïa ngi lem bad phi ha khmat jong u. Namar ka dei baroh na ka bynta jong phi, ba kumta kumba ka jingaiei ka nang phria sha kiba bun shuh shuh ki briew, kan dup pynroi ïa ka jingainguh ha ka burom jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 126, kito kiba bet ha ki ummat kin sa rwai ynda ki ot. Haba U Trai u la pynphai biang ïa kiba la shah pynryngkang par jong ka Sion, ngi la pyrkhat ba ngi la phohsniew. Te ïa ka shyntur jong ngi la pyndap da ka jingrkhie, ha ki thylliej jong ngi ki jingrwai ka jingkmen. Kito kiba bet ha ki ummat kin sa rwai ynda ki ot. Te ki jaitbynriew ki la ïa ong para ma ki, katno kaba khraw ki kam ba U Trai u la leh ïa ki. Katno kiba khraw ki kam ba U Trai u la leh ïa ngi, shisha ngi la sngewkmen. Kito kiba bet ha ki ummat kin sa rwai ynda ki ot. To pynphai pat ïa kiba la pynryngkang par jong ngi, ko Trai, kum ïa ki wahduid ha ka ri ba shathie. Kito kiba bet ha ki ummat kin sa rwai ynda ki ot. Kito kiba bet ha ki ummat kin sa rwai ynda ki ot. Ki mih noh, ki mih noh da ki ummat, ki rah u symbai ban bet, ki wan phai, ki wan phai da ka jingrwai, ki rah ïa la ki kham kiew. Kito kiba bet ha ki ummat kin sa rwai ynda ki ot. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 20 haduh ba 28. Ka kmie ki khun u Sebedi ka la wan sha u lem bad ki khun jong ka, bad da kaba dem ngon ha khmat jong u ka la kyrpad ei ei na u. Kumta u la kylli ïa ka, aïu phi kwah? Ka la jubab ïa u, to hukum ba kine ki khun jong nga arngut kin shong, uwei ha ka mon bad uwei ha ka diang jong me, ha ka hima jong me. Hynrei U Jisu u la jubab, phim tip aïu phi pan. Phi lah mo ban dih ïa ka khuri ba nga dei ban dih? Ki la ong ha u, ngi lah. U la ong ha ki, phin sa dih ïa ka khuri jong nga, hynrei ban shong sha ka mon jong nga bad sha ka diang jong nga, kam shong ha nga ban ai, hynrei ka dei na ka bynta jong kito ïa kiba la mang lypa da U Kpa jong nga. Haba ki 10 ngut ki la ïohsngew shaphang kane, ki la bitar ïa kita ki arngut shipara. Kumta U Jisu u la khot ïa ki sha u bad u la ong, phi tip ba ki nongsynshar jong ki Jentil ki leh donbor halor jong ngi, bad ki bakhraw batri jong ki ki leh trai khlieh halor jong ki. Kam dei ban long kumta hapdeng jong phi. Hynrei uno uno uba kwah ban long uba khraw hapdeng jong phi u dei ban long u shakri jong phi. Bad uno uno uba kwah ban long u khlieh duh hapdeng jong phi u dei ban long u mraw jong phi. Kumba U Khun u Briew um shym la wan ba yn dup shakri ïa u, hynrei ban shakri bad ban ai ïa ka jingim jong u kum ka jingsiewspah ïa kiba bun. Ka Gospel jong U Trai.